Ta sa si sen pat hagan kamit ngai ngo yu blai ubala pli biang hangi kene kalat bangin la ya kabandon hagan ka yeng ka bakentang ka jo ka ktin ka jong blai habangi pule na ka sam ka bakandai pusan ka dekot ka baningkong ka bible ka ong ale tongin yarwa yaro yo trai tongin yakan ot ngau tenat ya umau siang kajing penem jongi tongin ya wan hakmat jong u da kajing aingo tongin ya kenot ngau tenat yo dagi sam kata galong kaktin ke jong belai ka bangi pule naga sam ka bakandai pusan dekat banengkong bat baar ketuka dekat ka baar kong tongin ya wan hakmat jong u da kajing aingo kan mau bahaya kata habangi wan hakmat jong belai lane habangi wan haga yeng ga bakentang ga jong belai tongin wan rengkat bat ka doknot ka bas ngongo yo belai banong trai nga ai ngo yame namar bangalong kumne ka mangalong dei namar ka jing it ka jong me ngai ngo yame namar ki jing ker khu ke ba bon ker hai ba melathe ka jing em jonga nga ai ngo yame ba me sumar ya ka jing em ka jonga nga ai ngo yame trai namar ka jing ba ka jong me ka bangamat ha ka jing em ka jonga hapdeng ke ka perthei ka ba dap de ke jing e hapdeng ke ka perthei ka ba kenrum kenram sudah kat syabapai ngiyo iya ka kenrum kenram kan ka perthei kam don syu ka jing bet ka jing renti kam don syu ka ai ga ba itnat ha kan ka perthei hendrai hapdeng kini ki ai baro tongin ai ngo yo belai namar ba ulong ubabha ublai on kerku yangi namar kata habangi wan barabor haga yeng ka bakentang ka jo nginwan ken kumta kumangalong da ka doknot ka bas ngongo da ka khmat ka ba pho samrki da ka doknot ka ba kemen ban ai ngo yo blai na ka banta ka jing bha ka jo ka jing em ka jongi te to blai on yarap ya phi baro i wei pi wei ki bayawan shagane ka bible study banda philam mi na gane ka bible study phin mi rengkat bat ka ktien ka jo blai te hakane ka met ngin ya sedang ya kane ka subject ka bat mai ngila dep ban ya keren syapang ka jinglong alhia bat menta ka met hadin bangala puson hadin bangala penlek jingmot kadon kane ka wei ka benta ka bawan haga jingmot je berkat ka bawan haga donot jonga bangat dei ban ai bible study ya kane ka wei ka subject bat kata kalong tongin ya sedang ka subjek kalong kajing ngap jar u belai kajing jing ngap jar u belai nyen ya keren ya kane ka subjek kajing ngap jar u belai balai ngakwa ban ya keren ya kane ka benta namar don bun napdeng jongi ngimat ya ka bakum kata ha ka jing ya lenti ka jing em ngimat ya ka por ha ka ba ublai usngap jar tongin ya tho syang ka jing lam perang nang bagin nan kam yo ya ka jingmot lane ya ka phang ka ba ya keren hangne kajing lam perang ka ongkom ne kane ka theu ya ka por ha ka jing em ubreu kane ka theu ya ka por ha ka jing em ubreu ha ka ba ublei i kumba ha ka ba ublei i kumba u la klet no yangi i kumba u la klet no yangi koma yo snau sho koma
jubab AA jubab AA bat don show bat ni pi habangi keren ya ka jings ngap jar ka jong belai kane ka theo ya ka por ha ka jing em ubreu ha ka jing em ka jong abat ka jong pi le se ngimat ya ka por ha ka jing ya lenti ha ka ba ublai I komba ulak kelat no yangi lane I komba ublai yo ngau sho yangi I komba habangi pai ngi yo I bom don jubab ai no ublai nang ta I komba ublai don sho bat ngi ulak kenria no nangi he's absent from us, he's no more with us. Kadon kapor gabakum kata bat kata kadai kan kapor ka jings ngap jar ka jong belai le se habangi ong kumta la ne habanga ong kumta pilas ngotho bat pimat halade marwe bagi don kipor ka jing em ka jong pi ka ba pis ngau kumba ubelai ulak kelet no yefi piong ngapersyang ban em ka jing em ka baru belai piong ngapersyang ban le ya gamon ka jong belai ngapersyang ban wat ya ka khamat ka jong belai ngapule ya ka bible ngaduai ngayale kat bala ban em ka jing em kristan ka basisha henrei ngayo I kumba ubelai ulak kelet no ki jingja ki bangaya kendo ka jing em kiai barok ki mangadai ban yaj lenti ubelai ngayo I kumba ulak kelet no yang kadon kapor kum kata nang ta I komba ubelai yo ngau sho kata galong ka bangimat ka jing em yo ngau habangi duai don bun na pedeng jongi ki baduai sho ubelai don bun ki baduai ki bakarpat yo ubelai bat ki babon ki ong yanga baka jing duai I matang hang tei hajarong ro kampoi ubelai yo ngau habang duai ubelai yo ngau kadon kapor kum kata bat don ro ki bas ngau baong ba ublay umay jubab ay ban ong hot ngan ay kane ka bapipan ngatip bapipan ya ka baday ngatip bapipan ya ka babah ngatip bapipan ya ka ba mangaro ngamon henrei ublay umay jubab ban ong hot to lane ban ong em ro ong ka don ka jing jar ka bana beneng ban kai ka bacia nalor kataro kawan kata kajing sengau ba ublai don syo bat ni imat ublai ulakan riak no na kajing em jonga imat ublai don syo kajing em jonga tip ngalek pop ayu tip ngalek bakala ayu tip ka ka mangalak lek ba penlong ba ublai un jengai bat un lendet no yang akum ne pi de ka bami nang ta ka dika kawan kajing artatin dene kawan kajing artatin nalor kajing artatin kimi gijing keli ki babon jaj kiwan haga jing mot jing berkat jompi pi keli bat pi ong balai kajia komne kai ka bangalale kapop ayu kai nyhadu katne balai kai nyhabanga duai ublai jubab ai balai kai nyhabanga kerpat ngaduai na do gadok not barok Henrei balai kan ublai jubab ai usus ngap bejarja kan mau bahaya kata kimi igijing keli gi babon jaj nang ta kawan sagajing no mensem kawan gajing no mensem nalor gajing artatin kawan gajing no mensem kawan gajing do jingkerman ngau do jingkerman namar kalong karukom haga jing em jongi kibriu ngiyok bor ban syakri ublai dei hakapor bangiyo iya ka bor ka jong blai haka jing em jongi ngiyo ba ublai jubab ye ki jing duai ha kita ki por ngis ngau yo bor mo hanrei anda haba kalong car kawan ka jing du bor kawan ka jing du jingkerman bat ka ba khams ngau si kalong ba don ro ki ba phai din no blai
Don ki baken randin no bat ki ong bangalak persyang ngalak lek la kato rei ndon dak ndon shin ndon kentin ndon jubab ai ublei yok sngo it yanga don bon ki ba ong kom tau ublei it yanga ai dak ai jubab ai ndon jingkela ai ki ai barok ki long kom bajulong bat lek se kinang kham sneu penban lek se nginang kham syam jenjar penban henrei wala da duairo don jubab ai pi kadon kum kata kapon tedei namar kata kadau ngakwa ban ya keren yang kini ke subjek kajing ngap jar ublai te thok next line nang to haga bible ngisham ya gibabon ki jingja ki bakom kine haga bible ngisham ya ki babon kijingja kibakum kine tetongan ayat hi kawai ke example lai teli ngan ai tongen ya thok shwa kawai ke example hakapor usamwel pi habangi pule kaktin ka chong belai ngin syam ya ki ba pla ki jingja ki balaja ki balong ka jing hikai naga benta jongi habangi pule ya ka kitab banengkong Samuel lenong balai dekat banengkong tha angto ningkong Samuel lenong balai dekat banengkong tangan pule ya kene ke dekat banengkong kaong komne bat uta ukna u Samuel ula syakri ya utrai hakmat u Eli bat kaktin utrai kalalong kabak kordor ha kita kisngi om syemdon kajing itu pau kabasena sengap ha itu kentin baong bat kaktin utrai kalalong kabak kordor ha kita kisngi sengap ngan pule ha kaktin pareng ki bomnang pareng ruat nem kuslai ya kini ki kentin ba ongkom ne bat kaktin utrai kalalong ka bakordor ha kita kisngi ha ka pareng labu komne ngap ha the word of the Lord was precious or rare in those days the word of the Lord was rare in those days kaktin ka jong ublay kaktin ka bana ublay kalong ka ba mla syu ban yok snau hagitu kisni kalong ka ba shitom ban yok snau kalong ka ba la slam ba yok snau kentin ai syu na ublay pi ha ga bible khasila pendon kam da kentin kordor henrei haka translation haka jingmot basisha kamot bakaktin ke jong belai kalong gabak kerdo bah ha kita kisngi om don kentin ai na ublai ha kita kisngi ken mau ya ketu ke dekat ken mau ya ketu ke jingmot bakamot kumta te kisngi ha ka ba Samuel usdang ban nadu ba lakha yo Samuel bat kumto terten nadu kitu gipor bat haswa kata kapor hero kaladon kapor hagaba kadon ka jingkerdo ban yo snau ya kata kasor ka jong belai om ju yo snau syo ya kasor ka jong belai ublai ula long silent ha kata kapor kabangamot ban ong kalong kata bat hitip ka jia ayu ha kata kapor ka ba ublai ulong silent usngap jar pidai ban ken mau ya kane kadai kapor ha ka ba ki Israel kila jengai bhana ublai bat kila le ya ka ba ijli hakmat jong belai bar pat ki khon ki jong urang ba lendo Eli kila le ya ki ba penbitar ki ba beman bat ki ba ijli ro hakmat jong belai ki khon jong urang ba lendo Eli kabalai pat
Uni orang ba leng do Eli ro syam lah keren ai lane sneng lane keren persya ia lagi kon. Wat la da ulang orang ba leng do. Katanga gadi kapor gaba ublay ulang silent. Bat ublay usa break ia kata ka silent jauh day hakapor ka jong Samuel. Pitip bahaya kata ka story day na. Ba ublay break ia kata ka period of silent when he called Samuel. Hakatu kamit we can mau. On that night ba ukot ia Samuel. Ko Samuel sapule bah tulenong balai kajing khot gajong belai Samuel dei ha kata kapor ba ublay break no ia kata ka silent syam las ngap jarsyo ula khot yo Samuel baba ula khot yo Samuel ngitip bah ia kata ka jingja kumto pi ka ba ngidon ban ya keren hang ne kalong ba ublay hapdeng kata kajing sngap jar syam la penpau syo syam la keren syo hau Eli syam la keren syo hano hawai pat sngap bet jar ublay supait na beneng ya kata kajing baman ka bakile ya ki khon ki jong Eli ya Eli kumurang ba leng do ublay supait na beneng bat habaka hana ka kemi ke jong Samuel kawan ban duai ban yam ban denyar ublay yo ya ka bat yo ngau ya ka bat ukasayo khon dai nem hadin nang tandau Samuel la kham he kalit bo syaka temple bat haga ne ka por ga ublay khot yo Samuel udang long hagarta dang kumbak hat ars nem ai ublay ulah keren ya utau kena ubadang khat ars nem ai bagadei haga bakum kata kapor ba ublay ulapan pau ya shibon ki ai how Samuel naga bentaka yeng kasam ka jong Eli kalong ka bas ngau shir khai ban pule ya ka yeng kasam ka jong Eli ka ba ublay ulapan pau how Samuel ba ublay unsa penjot no ya ka yeng kasam ka jong Eli unsa penjot no ru yo Eli namar kita ki ai baro bat hadin kato ngipule ka Bible nagalenong basau basan ban riu hadu ban nyau ngipule kumto ba hadin nang ta ki khon ki jong Eli ki la sya penyap kata katma ka bayale thma bat ki Filistia bat hadin nang to Eli anda ulayo ngau ya kata ka jingcia ulayo syok bat ulayap kendit hadin ba ulayo ngau ya kata ka jing sya penyap jong ki khon shenrang jo ulayo syok bat ulayap kendit te ha kata kapor kaba ublay ulang jar keren ai syo pidai ban kan mau ru kan gawe ka sendok ka jutang ka jau trai ro kam syam ladon syo bat ki ka sendok ka jutang ka jau trai ka don hakiriat Jerem ka badon ka bordar jong ka Judah bat Benjamin hapadang gini ki arteli kiri ki jaj Judah bat Benjamin kadon ka sendok ka jutang ka jau trai kala don hangta kumba arphaus nam ai kane hangta kam don syo bat gi khon Israel today hadin jong kato bau Samuel hadin jong kata lawan rapat ia ka sendok ka jutang syalakari bat kalawan kapor kabakemen sasi sinpat teken mau ia kata ka jingja jong ka jing ngap jar ka jong belai pila ban keli yang wala dangim ya keren syatah rei namar bapoi syaka sendok ka jutang pila ban keli yang ban ong baka sendok ka jutang utrai mentapat kadon syano mo lese yo bapi keli kata ka jing keli kane ka sendok ka jutang ka jong utrai la persyang ban yawat benia syano kadon menta ki scholar gila persyang ki rewat benia gila persyang Henry kalaja rengai no dei hagapor ka jingwan hertma jongki Babylon ia ka Jerusalem hakasnam sanspa prapun riu haswa jong Kris bat nangta omla ban syam serngeu sernget syo ban labdin syo syano kadon kataka sendok ka jutang ka jong trai tau belai ulang ulas ngap jar hagata kapor bat aingo yo belai baga jing ngap jar ka jo hadin jong kata lengba Samuel
ublay ulah keren biang sasisin bat ngi pule baka history nang to ka sabteng biang ter kumto kisah pule ka Bible pen salap ya kata tenang ta sakawai ganuksa hi kini kilong tang kinuksa kibangawan ra haswa bangen ya syakhamat ban ya keren syapang gajing sengap jar ka jong blai to kanuksa ka baar ka banga don ban penkenmau kalong syapang ujo pi ujob udai wei neki briu ki bangin namla ban yai lai habangi ya keren syapang ujob habangi ya keren syapang gajing sengap jar ga jong belai ngamut banong ngimla ban kelet ujob habangi ya keren ye kijing tenjo ngimla ban kelet ujob habangi ya keren ye kijing ngimla ban kelet ujob balada don na pedeng jong pi ki bom jupule ya kitab ujob sapule no namar hangne haga kitab ga Job kidon shibon ki bakordon kidon shibon ki jing hikai ki bakrau ki bau bleu don ban keren ban hikai ya ka jing ka jonga bat ka jong piro ha bagi pule na ka kitab ga Job lenong balai peu dekat baar peu ujob ukeren kumne ngayam hame de mem syashkor yanga kita gilong ki kentin jong ka jing ut ka jong ujob ngayam hame de mem syashkor yanga ngayeng de mesyukmi hanga lada ubriu ulah keren kat ya kini kiktin lada ma pi ong yang aba ngalayam hau belai ngala duai ngala penrit ya lada kemat jong belai pi ong yang aba ublai syashkor yang kapan pau baga jing yaksa jong pi kam dei show gabaka tenel kam dei show gabaka ka struggle ka jong pi ba pi yaksa ha kemat jong belai kam long show gabaka ujob ulai yaksa kalong gabas ngau sen hado kata-kata ban perkhat ya gajing jenjar bat gajing syampap ka jong ujob ngajuong barabor ngampat pule ngampat lap ngampat syam ya ki bangalah tip ki bangalah pule ya gajing syam jenjar jong gibreu ngampat lap ya gajing syam jenjar go masyam ujob mudur mapi haba hakawai haka ju hi kasni udukno yaki jingri udukno yaki mrat ki bauri udukno yaki jingdon jingem udukno yaka yeng kasem nangta udukno yaki khon jo barak shipaungot hanyau ngot ki senrang lai ngot ki kentai kaban ka yeng namar baka wan ka laer lang thari kaban yaki por bagidang syong hayeng bat ki yap lot barak shipaungot haka ju kasni uduk lot yaki jingdon jingem ki merat ki mereng ki kada ki masi ki ai barakhat ki ut jo ki baudon uduk lot yaka spa ka phau jo haka ju kasni uduk lot yaki khon jo barakhat hadien jong kata ka jayu sakat tok jau barak shiren yang hadien nang tapat kalok jo uro kalak nyum yo bakal ong yo ba men tim yo belai jong me syakri yo ne belai kan mentoi ayo haduk kan ne pen kordet ya me ka bah men tim yo ne belai bat men yap no khnang ba men sup hadien nang ta uduk ya kajing nagalok kajing kersan kajing ai men sim ka jong ka ula duk lot ya ki ai baro ubriu ba syam jenjar haduk kata-kata ki hadin jong kata ki paralok jo ki layok sngau udon laingot ki paralok ki bau ye bah bat kini ki paralok ki layek sngau lem show job haba ki layok sngau ya kata kajing syampap ka jong jo banda gila poi hangta hayeng jo anda gila poi ban ya kendo yo job ka bible ka ye tho yangi haga lenong baar dekat bakalai kumta kila ya syong lembat halor ka kendau henyau sngi bat henyau met te om don bakren shikentin hau
na bakila yo i baka jor ka jing snow si cho silent han nhau sngi han nhau met shong bet jar jar don bakaren yo jo laingot ki parlok kiwan ki yo i bola thang la phaj do not palat shong jar jar hado nhau sngi nhau met lam don bakaren kadon kapor hagabawat ki parlok ro ki ngap jar bat don bala ban pentingan yo jo ujob haga jingyai lenti ka jo kata ga jing shitom gabadon ho kata ga jing pang gabala ban haga met ka jo don na pedeng kita ki parlok hadin anda laya keren hadin anda ki laya ai mensim don na pedeng kita ki parlok ki ong yo job banamar ba melek pop basajia kat kane henrai ujo pat syam lale pop ai kiwan ki jing pendok mensim kiwan ki jing penok mensim na ki parlok ki baya jan kiwan ke jing nok mensim na ka baka tengah cho uro kala keren kum kita kiktin henrai kata ka jing ya sha ka jojo ujo udwai sho blai ro blai usngap jarja yo jubab don ktin ai no blai henrai tanggawai ka bau job ula ban le kalong syania be jah kat baja long kat balong lada yap lada em ha une ublei ubanga syakri ubanga langit ngan syania be yo ngan namrandin dalai ro hi kadai kata te hadin jong kisngi ki por andala wai andala kot kita ki eryong ki babe aga jing em jojo kapor jong ke jing ngap jar ka jong belai kalakot kiwan bantu ki jing kerku ublai ulapan khia ayo job na kata ajau jo bat ublai ula kerku yo ngap haba pule na ka kitab ka jong job sau puar lenong tongan pen pule ya phi khot bakhan ar ter kumta utrai ula kerku ya ka bakut ujob khamtam ya ka jing sedang jo bat uladon khat sau hajar kilang berat bat henriu hajar kiut bat shi hajar ki masidap bat shi hajar ki kada kentai pi ki baju yari marat saya kenhi mapi ya kita ki hajar saya kenhi mapi pitip ba nangta uladon ru hen nyeu ngut ki khon senrang bat lai ngut ki khon kentai kumba udon mensua bat ula kerteng ya kabanengkong kumto kabaar kumto terter to nang ta kadekot ban reu kan reu bat hadin kane ujob ula MC spa sau pausnam bat ula yo i ya lagi khon senrang bat ya lagi khon senrang jong ki khon senrang jo jin sau pateng kumta ujob ula yap haba ula temen bat udadap kisngi kata kalong ka jingle apla ka jong belai ya ubriu ubashania au wat haba ka beneng ka ngap jar slam ka simpor bau belai on break ya ka silence haga jingya dei barujo lese haga jing em jong piro ka ja komta dan bun gilong kemi giong yang aba walang ngilak duai lak bun senam ngalak duai naga bentau kon jonga henrei ublei jubab ruai don boong ngala duai naga bentau pagi kon henrei ublei jubab don ki kon giong ngala duai naga bentai mei pa henrei ublei jubab don ki boong ngala duai naga bentai alade ngaduai naga bentai jing syam jenjar jing syam jing henrei ngayo i nang jur penban ublei yo ngau ke jing duai jonga henrei to kan mau baka jing ngap jar ka jong ublei kamdei satia ba yo ngau udon ka ai shalandet ka baun le ya ka jing em ka jonga ka jong pi kanuksa ka balai ba khaddo lengkot kani ka balai kabangakwa ban penken mau ya ka jing ngap jar jong belai ujisu hakakper Getsemane ujisu hakakper Getsemane tidai hang ne
bau Jisu umat ya ka jing sengap jar ka jong belai uduai syo belai ko kpa ubah beneng wat ya ka khmat ka jong belai uleng a pisah haduk kata-kata handrei ngim syam la pule na ka Bible ba ubelai ukeren ya Jisu kper gat samane ulalong marwei hangta na do nang ta na gat samane haduk bo nda kiu halor gading fna bat bo nda aiti no ya la ka mensem piken ma ya ka jing sengap jar ka jong belai Matayas arpun reo tangin ya pule tang lai phopra ba lai kendai ki dikhot Matayas arpun reo lai phopra lai kendai haba kumta ulaong haki senran kamen sim jonga kas ngau pisae kat ban sayap ya isyong hangne to ya apru lembat nga haba ulale cheshua khandia ulat dem da pelop bat ulat uai uda angkok pa jonga lada don lat to ai bakane ka khuri kan yo lait no nanga penban om kumbangamon manga henrei tang kumba memon kane gedi kapor kabaka jingleng a kamensem kas ngau pisah kamensem kat ban sayap dalaki jong ke sentur ujisu keren dia kata halaki jong ki senran ki bahajan co bangas ngau leng a te kata kamensem kumbangan sayap no keleng a kapisa kamensem namar haba uduai haba upai syau belairo yoktin syo kabeneng gas ngap jar habdeng kita anda hadir nang tu balakem yo latihan bisyar yo keren shikantin ro usno tho bakata kadai kaba ublai umon naga bentajo ula duai bat ong lada memon ban pelaj to pelaj no hendrei om kumbangamon manga kalong gamon jome ablai ula pendem ya lade hagamon joble bat kumto habala bom habala sempat habala pensitom yo usya ya kita baro haba ula dei ban ba ya lagadeng tna ban kiu shaulum maloi kli lane golgotha uba ya kata gadeng tna badan dala poi hangtei halor jolum habala sanar ya kikti bat ya kikjat bahabala penyeng ya gadeng kena ngiken mau ba ulah keren ya kitu ki henyau teliki kenten bat kawei ka kenten ka ba ulah kaang syau belai ablei jonga balei ba mi ino yanga ujisu haga bakum kata kapor usngau te ba ublei don syo bat umat ya kata kajing ngap jar ublei ulaken ria no balei ba mei no yanga uduai badu ya mahkamat jong belai pioi dei ban pidei ban ken mau bahaya kata bat ban tepro ya kata kadau ba ublei uken ria no kadau ba ublei ujengai kadau ba ublei ngap jar galong haba ublei upet ya lau jong kon yo isyu ya ukon handrei uyo ya kapop balapan ket balapan ba ukon badu belai bahak la ban pet ya kapop upai no dalam kedong bad dei namar kata kadau ujisu umat ya kajing long marwe halor jong kading pena habaga don kapop ublei la te bandon haga jaka bagadon kapop kijing ijli jong kapertei kijing beman kipop bad kijing jaklia baro lapen kit lot hau kon halor gading tna dei na kata kadau ublei ulahap ban kendriano penban kata kijing le gabakum kata kalalong galat yu kon benrio dakaba kenya ya ukon dakaba penkit penba iki pop jong ka perthai barokah ya ukon kalong kalat bo kon benriu unjo ya kajing map iki pop kata ka de kajing e jong belai
Tenamar kata kadau haga jingyat lenti ka jing em jangiro. Tongin kan mau ya kena ka jing shisha. Bagi don kipor. Haga bau belai usngap jar. Bagi jingkeli ka bami ikalong penle akumno. Haba pimyo ajubab ai. Haba belai usngap jar jar. Haba piduai haba pikot gerpat. Henrai myo ajubab ai kumno penle. Tengin sanang ya keren. Hadirin ya kita kiai. Tongin ya sangat syuang tu mentagamit. Ngin mi nak kena yeng bekentang jong belai. Rengkat bat kini ki jing shisha. Bakadon kapor haga jing em kajangi. Kombangi pule ka Bible. Bangi habban ya kini ki kap. Haga jing ya lenti jong ka jing em. Tengin ya bu ka jing duai ka bakarpang. Syua bangin mi nak kena yeng bekentang jong belai. Banduai. Ban yai duai, ban yai kerpat, ban yai penklain ro yalade. Laka long kat balong kajia kat bajia. Shim ya kanuksa ka jojob. Long kum balong ujob. Ublay te udon habeneng. Baru yok sengau yok ilot ya kiai baro. Wala dau sengap jar. Tong ini yang lang namar kata.